Kinong song snong ka Gaza kibadan ya jingbun breu kumba R.9 million ngot kinong song snong hakane ganong ba. Menta kidan hapteng ke jing sos ir ka bakrau na ke jing sha tharbom kari Israel ka bala pan khot lakai ya kinong ba ki jing breu bat ki jing ya breu ki ba mithu ithau shu hakane ga jaka. Na lor kine ki jing e ki ba kilamat sa ka jing kordu bam ka bakrau. Hadin ba kari Israel kala khang damlut ya barok ki jing shalan bam shalan umpnyang bat boarding electric sha kane ga jaka. Bat om tang kata kari Israel bat ke Egypt kila khang sundan ru ya barok ki kerdop man khang lat ya kibreu na Gaza man pedri sha kine gi jaka ha ka bakhadu kinong song snong kane kanong ba ki haban sakut hi ha kane kanong ba ki hab ban mat ya ki bom kari Israel bat ki jingdum tleu kamet bat ka jing thangan ngila chuyos ngau tangi ki jing sawa jong ki namding ki baher na jong jongi bat pen khunyu ru ya ki jing kisem ki jongi ya menta ngimla ban li ye Henry tang man suap bet bat pan duai ong ka Aisha Abu kanong sang snong ka Gaza Strip nisngau kumbangi dan ha kanong ba jong ki ksut bat mangi ngilong tangkum ki balai em na tersim jong ki ong Muhammad hakila sai kubor ka AFP weipat unong sang snong kani kanong ba kila dan ru kinong sang snong kani kanong ba namar ki jingbam don ki boarding bat ki jinglutno ki umpnyang ha ki power plant la pelong ki ban charge ru ya ki phone ki jong ki ha ki battery jong ki kali hande kineru kanosi anshan pan pau susu kinong sang snong ki hospital ki balak khamya da ki nongpang ki balak tuit klem sangai na banta ki jing sumar kila dan ru ki jing duna ki dawai ki dashin kentup ki oksigen na ga ne ga jing jia shushu la yathu ru ki jing duna ki jing bam ki bana ki dukan ki store namar ki jing yebe ki breu bantet lupa kumju ki jurbam ki baju wan ban kai na ki thain khaput kila duna baha ban supply sa ga ne kanong ba bat kine tang hadin katto ga ne kin salut no bat ki breu kin samat ki jing tngan ki jing sliang kabam dan perthai lada kane katmakan ompat kut satya khamtam hakane kanong ba Gaza katkum naga report ka World Food Program laong ba 100% ki brukin samat ya ka jingma na jing duna bam na jing khangdam ka ri Israel namar ki babun hi nadu ka bam kalai ka pnyang ka kidai ka blaju shalan bait na ri Israel lengba ki khapot jong ka ri Israel bat Gaza ha ka ri Palestine